Khabar keberbenia ngini pecai kimat pakongsan. Pinpau ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu ya ka jingroi bat ka jingya Thailand jong keri India bat ka Algeria. Laweng no ya ka Jingsen Shah Presiden ha Jammu bat Kashmir pin khre ban thau ya ka sarkar ka bathamai. I Jingkren Umentri Katanat Social Welfare Uba Paul Lingdo Haka Rising Digital Crimes Against Women. Sya Khot Hajir Kaseng HYC Haki Pulit Wat Hapadeng Kajingya Kun Persya Ya Udrak Haka Nongba. Bat Daka concert an penlong na kabenta ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Ki khabar ki babnya ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu kala ai jingkren ha ka jingpediang buram yakinong India ha ka nongba Algeria hinin kasngi. Daka ba penkesan ia ka benta ba kongsan jong kinong India ki basa Shabari ha ka ba kentiu ya ki jingmentoy bat kabor jong kari. Kala kedau ya ka jingkiu ka ba phela jong ka India man la usnem ka ba long pra na ka shispa ka jingduna jong ka ha ka jingduk bat ka kerdan jong ka kumkari ka ba pra ha ka yo ka kot ha ka perthai. Ka Presiden kala penskem bakat ba ka India ka nangya chakhamat ha ka jingya linti jong u amrit kal kan pen khlan ya ka jingya trailang bat ki parlok bayajan kum ka Algeria. भूमिका निभा रहे लगातार 8% की वार्षिक औसत वृद्धि के साथ भारत सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों की संख्या में उल्लेखनीय कमी आई है। ये गर्व की बात है कि हमारा देश विश्व की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है और शीघ्र ही शीर्ष 3 अर्थव्यवस्थाओं में शामिल होने की ओर अग्रसर है। जैसे जैसे भारत अपनी अमृतकाल यात्रा पर आगे बढ़ेगा और साउथ साउथ कोऑपरेशन की भावना के साथ अल्जीरिया जैसे अपने निकट सहयोगियों के साथ आगे बढ़ना जारी रखेगा। Hinin kasngi laweng no ya ka Jingsen Shah President ha Jammu bat Kashmir kabala plelat ya ka sarkar ka bathamai hadien ka election sha ka yeng dorbar thau an ka badangshan kabala job da ka jingye trailang jong ka National Conference Congress Alliance ya ka ni ka jing pendam la ai bor kat kum ka section new pulai jong ka JNK Reorganization Act 2000 khat khandai ringkat bat ki article arspa lai pukhandai bat arspa lai pukhandai e jong ka riti senshar kari u Omar Abdullah u badai u Vice President jong ka National Conference ula syajit kum unong yalam jong ka teka kenhun sin rob bat la thmu ba unlong u menteri rangba u bathamai la penjari ya ka Jingsen Shah ha Jammu bat Kashmir ha ka lai phoi terek u leber 2000 khat khandai ya ka kot kasan perkhat u KHASI bat kidak tho ha ka ktien KHASI la palat padba hne kasngi ha yeng dorbar jong ka KHADC ha ka ba u CEM ka KHADC u ba Pinyat Sings em ula long kum ukongsan. Latho ya kanika kot da uba frikson karshiyeng kanika kot kawat benya ya kasan perthai bat kiriti dustur jong ukasi. Ha kanika jingelang uba em ula penbena ya ka jing thmu manshna ya ka sel wat benya ka bakirpang halor ka culture ukasi bat ka jaka bu kot na ka benta ki kot tenrai da ka bakular ban sam kopi ya kanika kot shaki jaka bu kot jong ka KHADC. Ha kanika sngi la don lang ki rangba bakentup ya i Dr. Islanti Nongbri ka ba lapin itu ya kanika kot da ka ba penpau ya ka jing don kam ban penne pensa ya ka pateng KHASI. Dia terlalu jujur, kadang ini orang, kadang kabut dari sebelum masjid. Menteri ka Sarkar Pedeng Ujyoti Aditya Sindhya ula penbena baka 5G technology la antat bakanno sinyang kumba $6 billion sya kayo kakot jongkari India hausnem arpo Saupo. Haba ai jingkren haka Global Standard Symposium ha Bharat Mandapam usindia ula penkesan baka 5G kan yaj laj
tang ya ke internet ka ba kamsted bat ka jing pen slam ka ba duna kalong ka badon kambha na ka benta ban penroi ya ki nongba ki ba kiu shaprang ki jing te ki ba kam shajrong bat ban penroi ya ki jing pen wandor ki ba lai lot. This technology is not merely just faster internet, is not merely just low latency, but is laying the groundwork for intelligent cities, visionary infrastructure, and autonomous innovation. In India alone, for example, 5G is anticipated to inject an astounding $450 billion into the economy by 2040. And therefore, while we have rolled out 5G across all 36 states and union territories, covering 98% of our districts and 80% of our population in just 22 months, this is not only a feat of India alone, but it highlights the transformative power of standardized innovation. Ha ka jingle jingo ya ka Child and Women Helpline ha ka tanat Directorate of Social Welfare u Menteri ka tanat Social Welfare uba Paul Lingdo ula penpau ya ka jingkiu ki kam runar persya ya ki kenthai ha ka ba la ya thu ba ki don khat pratali ki jing ujor ula banjur ya ka jing don kam ban pen khlan ya ka tanat kham tam ban weng ya ka jing pen slem ban pen ya ki mukodma Kijing temu kidang ya caprang ban penyaso ya karukom ai jingtep jongkani katanat bat ka sekretariat na ka benta ban pej binia ya kijing tep ha kapor ka babiang bat ki kam pen bej kam kloy ha usnam arpusau ka kai pot lingba ka Women and Child Care Control Room kala penpau ba ki don hadu nrupo tali kijing ujor halor ka jing sha thombor ha ki long yeng long sem ka ba penpau ya kijing don kam jong ki rukom ai jing kersan bapura ka jing temu jong ki lat ai jing erap jong gejela kilong ban pentikna na ka benta ban weng ya ki jing e ka ba penpau ya ka jing shimkhia jong ka sarkar jela ban ai jing da what happening ka jing ki jing e hapo kari. We'll certainly address their problems, but it is also a societal issue where our mindset tends to be that you push things under the carpet, and when that happens we are helpless. Therefore we would encourage, because we have the women organizations Senkante in all areas, all localities throughout Meghalaya. Those societies should come forward. We are ready to partner with them. We are ready to support any initiative which is aimed at sensitizing women and children on their need to come forward, because the law of the land has to prevail and we will ensure justice. But if they do not come forward, then our hands are also tied. Kasang Hinyotrap Youth Council kabadai ka kunhun seng kabaya kun persya ya ka jingroy udrak ha ka nongba kala sya khot hajer labun sin hakipulit. Hine ka sngi u secretary jong ka HYC uba Isaac Masayomot ula sya khot bat sya kali jingkali harinja police station ringkat bat ki bor sinchar ki ba penpau ya ka jing sokhya ba ka kunhun seng kala le palat ya ka kamram jongka. What happening ka jing persyang jong ki pulit Henry ka jing khayi drak bian kadang yai beteng ha ka ni ka nongba. Ha kani kasngi kinong kersan jong ka HYC kilaya lumlang syabar jong ka thanat da ka ba pertasla kat ba ki seng kenthai ru kila poi ban penpau ya ka jingya teli jong ki pat ka HYC. Tok HYC ka kam ban bat ikinong di drugs andalayo bat ka HYC kila sedang manwan pat ban pen i bangingin le ke bade bande kat kum ka jingtep ka jong i to kasngi li ki klamwan ha chaka kisya lenti kisya i ba ki khot jong HYC ki bat ikinong di yaw drugs kisya kwa ban pen i sya le si sya ki ta ki kanrat ki jong ki hajrong bapet ngila pendep la ka jong ka kamram ban le ka kam nging so ban penrem yo new SI Tanjan Tushi no SI ubade hangni ubale ai kene ke FIR ban keno ka bomde ye kinong ilam ki jongi ban ikwa ban ong yu uru wat melen ban thok ban lam ler ya ka ga bakhlem le ya ka ga bakhlem ja na marhaba kut ka sngi hi kan mau ba nakliang jong ka sengru ngimbut din ya ka jing trikam wat jong ki bor pulet ru kan poi ka sngi bangin sap that madan wat ye kitu ki pulet ki badon benta kene ka kam khai drak so Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society lani ka MSRLS haringkat ka jingat reilang bat ka District Mission Management Unit DMMU Eastern West KHASI Hills District hene kasngi kala penlong ya ka consultative workshop with community cadres and NRLM stakeholders ya ka program la penlong kumshi benta bansam ya ki jing ai jingmut syaki nong tre hapo ka imlang salang ki bakentup ya ki self help groups lani ki SHGs
village organizations laniki VOS but cluster level federations laniki CLFS kibaya shimbenta haka National Rural Livelihood Mission. Haka ni kasngi lawan ai jingkren naki officer sarkar kiba kuntup ya uba E Nongbri, ba L Marthong, ba H Kriam, Assistant Director Mati, ba R Karsentio, bat uba ki Slong, haka ba la sakilang daki kunhun seng baper jong kamairang bat mauthat raisen CNRD block. Ka Pendang Umyong District Sports Association nani ka PDSA hinne kasngi kala sedang no ya ka Limpung ya lek kai football balatip kum ka Super Division League Football Tournament arpu sau hapo dong maulum Pendang Umyong Mairang. Ha kani kasngi lawan ban play perda da UMDC Barim ka Mairang constituency uba Equator Nongrang kum ukongsan haringkat ka Jingedon lang u President ka PDSA uba Lambok Nongrang bat kiwe haringkat ka Jingwan Saki daki pat ya ka jingye le kai ka baningkong hapdeng ka 7 United SSCC persya ya ka Mission SSCC ha ka ba kila ya khat marshikol. Hadin da kisnem ka jing kenja ka jing yele kai karate na ka daw jong ka jing bambiang ki madan yele kai kani ka jing yele kai kala sedang ban KM biang sashi sen ha West Giant Hills ha ka ba ka West Giant Hills Karate Association dangshan kala sedang biang ban ai jing hikai ha ka madan yele kai bathamai halum perdi yong pia ha kani ka jaka ai jing hikai ka ba shipos ni lenter ka ba la long nadu ka tayo baningkong jong upnai risau ka lapin ya bit ya shibun ngut ki kena bat ki samla kanang ban pen kre ya ka Meghalaya Games arpo apusan bat pen KM ya ki badon ka jing sultanat ha kani ka jing elek kai kani ka jaka ai jing hikai ka kuntup ya ka but ka jing ya da ya la dia bat kiwe u district sports officer ba krubok pasa ulawan ban ya don lang ha ka singi pen kut ya kani ka jaka ai jing hikai bat ula pen pau ya ka jing so komen ya kani ka jing KM biang kani ka jing lek kai bat ka jing yo jing mentoi na ka ben ki samla berada lupa kita di China, tinggal di nang Yosu China Yubin. Di one plan ini kita kita fokusnya nama karena ini kalau kita win di Olympic Sports, mau di Langkanen, tidak banyak perlu. Lalu di national player job medal, ini services di Assam Rifle, CRPF, Sheikhpur, System Karate, spesifik Karate Kota. Jika nak aku sendiri biru, lada fifi green ha. Pada kau siapa tulis ha, dia mahu menjual kali yang tulis siapa tulis ha. Nang tadi aku masuk, kenapa aku isu ini tidak di sports award, tidak di sports scholarship dan tidak. Kakong Pauline Wajri kala penbena ban penlong ya ka charity concert ha ka ba an rwai da ka kenhun jong ka aroha choir lembat kiwe ki nong rwai na ka benta ban ken mau buram ya uba Scott Lingdo ya uba latip kum unong wat ki lat jingrap na ka benta ka jaka ai jing sumar kala banjur ya ka jing jong ki babun ha ka jela ki bamla ban siu ya ka bai sumar da ka ba pen pau ya ka jing thu khana jong ka we ka samla na nong ba shilong ka bayo ya ka jing pang kala penlong ya ka yeng ka sem jongka bandan hapedeng ki jing ha ka liang ka pisa ka tingka kani ka concert ka long ban penmi pisa na ka benta ki nong pang ki baduna ha ka yo ka kot ki ba don ha Dr. H Gordon Roberts Hospital da ka ba pendon kam da ki jing rai ban penduna ya ki jing jinjar bat banwan ra jing kermen ya ki tu ki ba ya kendu jing ha ka jing lut jing sep ha ka jing sumar la penslur ya ka jing shim benta banwan ra ya ka jing kta ya ki pat baru mentapat ngin yapet ya kajing long jiman kasun beneng hanong ba shilong kajing kriat kalong kat 20 degree Celsius bat kajing shit kalong alpulai 0.20 degree Celsius kajing sngam ka hau kalong hinyo po anak spa menstep bat prapulai na spa janmit kala bandon kajing hap slap ka bamlumala habun teli ki jaka Shaban poi syaka bakut jong katup kubor ngin yapet biang saisen yakimat pakongsan Penpau ke Presiden keri ke drop di Mulmu, ya ke Jingroy bat ke Jingetri Langjong keri India bat ke Algeria. Laweng no ya ke Jing Senchar Presiden Hajamu bat Kashmir penkrek Penpau ya ke Sarkar ke Batamai. I Jingren Menteri Katanat Social Welfare uba Paul Lingdo haka rising digital crimes against women.
Syak khot hasil keseng HYC hati kulit wat hapedeng dunia kun persya ya udrak hakan nongban. Pat dapat konsert an penlong na terbentar ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Ti parlok katung ila poi syaka bekut jang ketuk kubar jengi mentaga janmir haduk mintai syam yang wat pila syai kesengi ke play pi barok.